Paralog barong ngadan hangni menta banura akmat jumpi ya gawe ka phang kata ka phang galong gomno banlong kinongi tu khana ha ki jingi sang barkane ka khamthau e nagata jongi ki para kristan ese yodan kino ki bape ikene ke video ki bakwa banang rukam lelai kata aku blei ki baro bar kata ka phang galong gomno banlong kinongi tu khana ki jingi sang ngakwa banura ya gane ki paralog be ye galong dei namar babon ki samla ki longmi ki longpa ki bakwa bantep chapang kata bun kilong kpa ki juot bar ki juang banga kyu banyeng banye thukna ha ki jingesang lane ha kapor pet tenga jukli balai pikyu naka e ka daw ha jing sha pi yeng kat ha kapor pet pide ban scam ban pla sha pang ka tien ga jong plai ndai ka daw bar ka jubab ka ba ki anga kalong ka ba e than yanga ban kren sha pang ka tien jong plai ho ai da shisha ka tien jong plai kalong ka ba e ha do kata kata te menta kum ka jing ya plu jing mot lang ngaru ngam dei utau brio bala tibet hakata kakam hendrai katuk nenga sudan ga jing smutu ha ka ba ublai la tarsat yanga ya shapang kata ga jing smutu banlong unongi thukana halor ka porpet bar ha ga jing sang ki ba pher kumtang shkwa banwan ra lang hakmat jangpi ki ba pet yegene ga video thnang ban yaw phliu jing mot lang ban yo jing tip lang katuk ne menta kamat ka bangin ya phai kalong kumno banlong ki nongi thukana ha ki jing sang ki ba pher kumno banlong ki nongi thukana jingi seng yakini ka phang ha ka tin nong wei ki khat da ka homily text ka bamut kumno ban pankre lana ya thukana bat kane ka kintin ka khamthau e ya unang ya thukana bat tongin ya phai kindet kumno ban ya thukana ha gi jingi seng hangne mentanga kwa banura de ki point ka point ka baningkong kata kalong ka jinglong unang ya thukana haswa ba unyeng ha ka polpet lana ha ga jingi seng haba ong ka jinglong unong ya thukana ka thau ya ka jinglong bashiman jong u lane ka bri ba kumno ude banlong haswa banjeng ya thukana ha ga jaka kantang ya ka ktien ga jong blai kinong ya thukana borbor ki de banlong ki ba atkar ha ka rukom em ha ka jinya lenti ga jong ki man ka singi kinong ya thukana kim dai than ban sha than lane shakren khana hano re hano ya ka jing em ka bashimat namar yo ba ka jing sam ya ka khubor na ka ktin ga jong blai kan ko ne kan te yaki bar hashwa ban ya tu khana ha jing seng ka deiru banda pen kre chana ya ka khubor khnang ba ke basngap kin omtai la ne shot hai satya teng teng ni julap ba bon sen kinong ya tu khana ha ki jing seng ke bam shamla pen kre jana ki shulai tang dan andala keren par ki keren ya kasdang kakut om smutu satya kane kalong ka babakala shibon e bar kala ruban ya lamba kala ya ki pajba ki parabangai ki basngap ya ka jingya thukana ane ka jingkren jongki na ka kten ga jong belai kapoin ka ba balai ki khnyu habalayeng hakajaka kantang bansam ya ka khubor na ka kten jong belai kumno banyada yalade naga jingkhnyo unang itu khana hashwa ba unsam ya ka khubor ka baningkong e kalong ba ude banda karpat karpan chwa ha ublai ude banda bu ki jingdwai ban pan ka bor na ublai khnang ba unskam bat ba ula ban kren par ya ka jingshisha ka khubor na ka ktien ka jong ublai namar ka jingpun kre ka dai ga donot ka jong bri hendrai ka jing pensat bor bat ka jing persat mensiem kadai ka jong belai bat don ru kinong yetu khana haba yeng ban sam ka khubor ha ka jing seng kim shamla duai shu lese kila depen kentang lepa yala de bat ya ka khubor nadu jaka syong bat ki syukren ban yeng bat hang ka tu ka polpe kat kaneru kalong ka babyang hi namar ki khot karpa ha ka bajar jar ka donot ka jongki bat haba piladap banduai la raja badang khnyo ban kren pimpat la persang pat saben ring mensem pat shisen bat sapen her jam jai banja ka jing thaj bat ka jing tit stat uklangsna bat ka jing khnyo bat la ka jing khnyo kadang don persang sa shisen ban ring mensem hadu ba pin am khnyo shu balada ja ba pidang khnyu si dang khnyu kata kalang ba pidai ban yet chua yala ka donot
yo abakadon ai re ha ka jing em ka ba shimet shwa ba phinyeng ka polpet yo abakate ka khom ya ka jing em jong ki nong ye thu khana shwa ningkong e ka jing stang unong ye thu khana teng teng nga sha yo sngo bunsen ki nong ye thu khana habakila yeng haga jaka ye thu khana ki dang ong bangalong ubabi baduna ha ka jingkran ban nga syam bakane ka jingkran kalong ka babakala jor haduk kata-kata hato super khatse mano ban sngap ye ka jingkran ki babi hato pisngo thu ban sngap ye ka jingkran ki briu ki babi lane bakren kluma namar ka banengkong e kalong haka jaka ka bapin ong along ubriu ubabi ubaduna persyang banbo de ki kintin de ki weipat kum ki kintin ngalong badang duna ga jing sempang ya ga kitien ga jung blai rai wala kata nga persyang ban pule ya ga kitien jung blai ban bau blai ru un isnailam yanga ki parla ba ye kane ga de ga benta ka baningkong ngin saya beteng pat ha ka benta ka ba